I mei i pa jong nga iba long kiba shait khot ïeit, i mei Duh bad i pa Duh na Demthring. Nga dei na poh ka shnong Demthring. Te ha ka jingbakla ong na Sarong Demthring mo, ka balang kata ka dei. Te nga dei na ka shnong Demthring. Ngi wanrah ka jingai khublei kyrpang eh ïa i Maheh HDR ha kane ka por ba la wan ha kane ka meeting mo, ba la pynbeit kyrpang. Nga dei ka khun samla. Nga ïeng hangne bad nga trai ka dei ka sien kaba nyngkong na ka liang ne na ka shnong ka unit jong ka Demthring ban ïeng kum i khun samla. Hynrei balei mynta kum ma nga ka khun samla nga wan ban kren hapoh kane ka meeting. Nyngkong eh ngi dei ki nongkyrshan kiba skhem bha ha ka liang jong i Bah Deng Samlin. Ym dei tang ha 2018, naduh ba thep MDC shiteng samoi. Ngi dei ki nongkyrshan ba skhem jong i Bah Samlin. Hynrei balei mynta pat haba i dang don ba mynnin ka snem lane hynnin snem 2018 i dang dei i MLA, ngi dang pynjop ïa i, hynrei balei mynta pat ngi wan bud ïa i Bah HDR. Phin sa tip ïa kaei ka jingleh. Bad ha kane ka por ngam wan ban kren ne ban thaw kine ki ktien. Hynrei ngan ïathuh ïa ki jingshisha ïa kaba ngi kum ki nongkyrshan na poh Demthring bad na ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi la mad. Ym dei tang ki nongkyrshan na ka ïing ka sem ka jong ngi. Kumba ha u snem 2018, nyngkong eh ngi la ïarap ha ka financial support. Ka financial ka dei mynta ka liang ka pisa tyngka. Na ka ïing ka sem ka jong ngi ngi la ïarap ha ka financial support. Ym dei tang ha ka financial, ha transport. Kitei na shnong Demthring, na unit Demthring, la ym don ka jingai lane ka support na ka transport na ïing jong ngi. Kynïaid ei sha meeting, kynïaid ei. Hynrei tang na ïing jong ngi ngan ai support ïa kata ba ngin sei ïa kali. Tang ba balei pat mynta wan ïeng hangne ha i Bah HDR. To, nyngkong balei ka jingkular. Wan kular ha ïing jong ngi ba lada ngi pynjop i Bah Samlin, kyrshan i Bah Samlin 2018, ngi ïarap, ym dei ïarap tang ïa ka ïing jong ngi, ïa ki nongïalam baroh jong ka shnong jong ngi. Hadien ba la jop, nyngkong eh ngi la leit pan ka jingïarap. Ym dei na ka ïing, na bynta ka ïing jong ngi. Hynrei kito baroh ki nongïalam, baroh ki nongbud, ki nongthep vote ha u Sam, ha i Bah Samlin mo, da kaba burom. Kata nga dang long kaba samla, hynrei nga dei ban burom kiba la san. Kata ka dei. Te haba ngi leit pan ka jingïarap, ka khlieh kaba kut dnguh shisha. Hynrei ka kam pat shapoh ngam tip shuh, kaba shu kyrngah ngak shngak. Man ka por ngi leit ban pan jingïarap na bynta kito ki nongïabud nongsynran jong i Bah Deng Samlin. Hynrei katei ka jaka ba i sah trai kan dang ngi, aïu ki la long khuid. Kumba ngi shong mynta em kan sa don kato ka jaka kan ka dien ba phi shong nei. Ngi ruh kumta hi barabor. Te kat kata na ïing jong ngi financial ruh hooid, transport ruh hooid. Hynrei ka lada ngi pan jingïarap pat haduh mynta zero. Ngin leh kumno? Ngin ai pyn support biang sa mynta. Ha une u snem 2023 ngin thep biang ha i Bah Samlin. Em. Nyngkong. Sa kawei ngan ïathuh. Ha ka por ba i wan ban plie ïa katei ka community hall ba ai da i MDC mo, ym dei re. Ha ka bym lah ban wan itu i MDC em, i wan plie da i Bah Deng Samlin mo. Leh kumno, ha ïing jong ngi, pynkhreh bam ha ïing jong ngi. Ïa ka ïing jong ngi leh em, i la ong no ba ka dei ka ïing trai jong i. Haduh kata phi sngewthuh. Ka ïing trai i la ong ban nud ban khat da ka ja ruh da lade na u khiew jong ngi. Da lade ruh, kata kren ym dei ba nga thaw, kren da lade hi. Ha i mei jong ngi. Ma ngi, na ïing ngi long kiba support baroh shi ïing, te ngi tip lut ïa ki jingleh jong u. I ong kumno? Da nai thep shuh jong phi ruh lah biang. Lah biang. Kynmaw ki longkmie kiba don ha kato ka por ban rung ha ïing jong ngi haba plie kato ka community hall. U ong kumno? Sa ïa bat phi ma phi, sa ïa pyrkhat ma phi. Phi dang ai vote mynta ha une u snem 2023. Nga te bad ka ïing em. Ki kular ban ïarap kyrpang ïa ki ïing. Dei, khamtam eh kitu ki nongkyrshan kiba la thep vote. Ngi shatei ngin ong, ngin ju, ïa ka vote em ngi kheiñ bha. Por ba ngi la dep thep vote em ngin ju kheiñ tam. Leh kumno, ha por ba ngi la leit ïalam kein, ki nongïalam tu ki la leit ïalam shakhmat. Ki la shim ka kyrteng ha oi kumno da i la ayu. Haduh mynta pat, shaei ki jah kita jingïarap. Kum ki scheme mo. Te wat ïa ki nongkyrshan, ki nongbud, ki nongthep vote kiba dei hok jong i ba la thep, khlem ai re. Te sa ïa kiwei pat ki bym thep un ai trai. Em. To. U kular ban ai development. Lane ban change ïa ka shnong jong ngi. Nga trai baroh kiba dei na ka unit lane ka shnong Demthring. Trai i kata ka development ba la wanrah da i Bah Samlin. Em, i Bah Deng Samlin im khlem rah re tang iwei i development ruh. Tang ba i shu ai ka shuki 50 tylli ki shuki plastik. Te nga shu ong ïa phi, shu buh da phi leit sha ki wedding ceremony ni, ka lane kane ka wedding reception, lane ki birthday party dei. Phi nud trai ban ai kita kitu ki gift jong phi lane ki tiar. Kaba phi la dep pyndonkam. Ym nud em? Te kumno pat? U Bah Deng Samlin u ai shuki da ki shuki kiba la dep pyndonkam. Hato ka shnong jong ngi ka long haduh katta se? Ka long kaba pop? Em. Ngi ngi lah te pyntip da lade ruh kitu ki shuki 50 tylli. Ngi shu kwah ïa kata ka development ba phi pynwanrah ïa ka development, hynrei khlem wanrah ei tang kita ki 50 tylli ki shuki kiba la dep pyndonkam. Dei. To. Kumba la ong mynne dei, ha ka por ba i wan hangtei ha shnong jong ngi, canvass ha ka 7 tarik ka bnai ba ar. I kular ban ai building. School, ïa katu ka school em, building. Ai school building tu, ha katei ka Saw Kyntoit Upper Primary School Demthring. Nga ïathuh ïa ka jingshisha. Bad nga ngeit ruh ba lada i jop lane da i rep im lah ban ai ïa katu. Namar balei? Ngi la dep mad hapoh ba dei hok ha ka shnong jong ngi. Ngi la ïoh ïa kawei ka scheme, building scheme, na ka education scheme. Kaba dei kata, katkum ka rai ba ngi dei ban ai scheme shuwa lane ka building fund mo ïa ki government school. Ngam thok ïa kata mo. Da la jong ki khmat nga la peit ïa ki documents lane ki kot ki sla ba la ïoh. Ite la, ite ba trei kontrak ruh la wan tih te permission, ki maw, ki nar la wan buh, sdang ban pynïeng ïa kato ka nar ka building. Jlang, pyndam, rah da kaba leh bor. Shaei ka jah? Te mynta i wan kular ban ai building scheme lane building fund ïa kato ka school kaba dei jong Saw Kyntoit. Te pyrkhat ma phi, kum kane ha kane ka Raid Lyngkhoi, ym dei tang ha Raid Lyngkhoi. Ym dei tang ha Raid Lyngkhoi, baroh ka Sohiong constituency. Ngi hangtei ha u snem 2018, ngi ïoh katno vote, ïoh katno vote? 118 vote. Te kumno pat? Tang ban ai tang ïa katu ka fund ruh. I ong no, khlem ai re. La ïoh ruh ïa katu ka scheme ba wan na ka education, katu ka building, i leh don bor noh, rah noh shawei. Hato ngi kiba thep vote, ki nongkyrshan hangtei, ngim sngew rem re? Ngi long kiba poh haduh katta ma. Ngi wanrah, ngi kwah te ba kata ka school jong ngi kan ïoh ka building kaba thymmai, ban long kaba itynnad ka shnong. Ki khynnah ruh kin sngewtynnad. Te balei pat? To. Katkum ba ka football mynta dei ka la kham paw. Nga tip baroh hangne ha ka dong Lyngkhoi mo, ka Raid jong Lyngkhoi. Te ngi na ka shnong ka don ka sport club, football sport club dei. Leh kumno hapdeng jong ka jingeh ba ki leit ha ki jaka ba kham jngai, ki la leit pan jingïarap na i Bah Deng Samlin. Ym dei ba ki leit pan ma ki, hynrei pha leit pan da kito ki nongïalam lane ki nongkyrshan ba paw jong i Bah Deng Samlin. Ynda la leit kynduh, i leh kumno i Bah Deng Samlin? Wat ka ktien ruh im ang re. Im ang re tang shi kyntien ruh. Kita kiba leit pan ki wan da ka jingjah burom, da ka jingsngewrem. Hato ngi mynta ki nongkyrshan kiba skhem nangtei ngin pynskhem biang biang shuh shuh se? Em. Da lei lei ruh em. Ngi la ngiah. Namar ngi kwah ïa ka jingbha. Ym dei da jingbha na ka ïing ne kito ki nongïalam, hynrei na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Tangba kane kawei kaba nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka Sport Club ruh kumjuh. Ka pynpaw kata ka jingsngewnguh bad ka jingkhublei ïa i Bah Synshar Lyngdoh Thabah, iba long i khun pyrsa jong i Bah HDR. Hapdeng ka jingeh jong kata kaba ki kynduh kine ki Sport Club, ki call ïa i bad na i ngi ïoh ka jingkyrshan lane ka jingïarap. Te bad kane ka khubor kaba ngi wanrah hapdeng jong i Bah Synshar mynta, kat kaba i ïarap ma i ne i Bah Synshar ïa kane ka Sport Club, ha kaba ki ïalehkai football ki rah ha ka final bad ki rah ruh ïa ka jingjop. Te mynta u snem ruh ïa i Bah HDR, ngi ki nongkyrshan barim jong u Bah Samlin ngi la wan phai biang sha i Bah HDR. Ngi wan phai da ka mon lade. Kumba ngi thep mynshuwa ïa i Bah Samlin da ka jingïeit, i ong ïa ngi, ngi dei ban thep jingïeit. Hooid, ngi thep shisha da ka jingïeit. Mynta ruh ngi thep ïa i Bah HDR da ka jingïeit. Naduh ka ïing ka sem ka jong ngi. Kumta nga wan kyrpad ïa phi, ka shong ha phi ba phin pyrkhat kum ka Sohiong constituency. Wat shongshit. Ngi nangtei ngi la ïoh katta vote. Mynta bun la mih. Ngi kiba skhem nangtei Bah Deng Samlin. Shu buh kito kiba dang sah tang khyndiat ngut. Un ñiew shaei? Kumba ong i rangbah na ka shnong mynne i la leit wad pan jingïarap, ki ong na Deng Tring don ba thep vote. Te shaei kata ka 118 vote ka leit? Shano ta? Shaei Bah Deng Samlin? Ha u 2018. Kata ka dei ka jingshisha. Ban pynkut noh, kane ka dei kaba ngi da sngewsih kthang shisha bad ka dei ka jingshisha. Na shlem kti Deng Tring, kynmaw ba ngi leit hangtei ha jaka sah i Bah Deng Samlin. Ong ïa kane ka kyntien, kynmaw ba ki nong Deng Tring da ym donkam thep vote shuh ruh nga jop. Te mynta sa ïa peit phi jop ne em, ngi ki nong Deng Tring ngim thep vote ha phi, ngi thep ha i Bah HDR, ngin sa peit phi jop ne em. Ma, phi jop ne em? Ngi te mynta ngi kwah ban pynjop bad pynrah i Bah HDR. Namar balei? Ha ka jingïohi jong ngi baroh jong ka Sohiong constituency ha por ba i long MLA i Bah HDR, phi pyrkhat hi ma phi, wanrah ïa kaei ka development lane ka jingïoh kam jong ki khun samla jong ka Sohiong constituency? Pyrkhat hi ma phi, ha ka ïing, ha ka sem, pyrkhat ma phi shimet. Tang kine shibun. Khublei shibun. Vote for HDR. Ha ka 27 tarik, vote for HDR. Ha ka bam. Khublei shibun.